ngapda sawai pi ke parlo ke bistana ban pe yak de ka video ha ke channel yak ne ka call on ki fan bakade ka jingarap da ka Mynsiem pilia ha ko ka jingale kai ha ka Brasileiro series a hapden ka Santos Persia yak ka Grêmio ka bade ka club Luis Suarez ha ka jingale kai ka Santos kala job da arla ibai call Persia yak ka Grêmio haba pai sha ka jingale kai haba sedang ka kelas step bro artli ki club kilong ke bayak khaj ba namar omdon bat tep call hadu bandakut jongka kelas haba wan ban teng yak jingale kai ha ka kelamit ka Grêmio ha ka bedit ka saupun riu kalayo ban tep yak call ka beninkong lyngba uf Cristaldo bat ha ka bedit ka bandru polai ka Santos kalayo ban pai yak ka kishkol lyngba Leonardo bat ashwa ban kut ka jingale kai kata ka bedit ka bakandai po ka Santos kalayo ban tep yak call ka bar kabadairu ka call pentam bat ka call penjob na ka bata ka club Santos ha ka baki fan kila nyau ya kane ka call kum ka call bala yarap da ka Mynsiem Pele hapo madan bat haba pai sha ka club Grêmio ha ka de jingile kai kali opedeng ya ka red card ya urang ya kai Abdin jongka Ronaldo ha ka minit kandai po plus a bat ya kane ka call ka baka club Santos kala tep ha ka minit ka bakadu lane ha ka last minute ki fan kilo ong ba ya kane ka bol lapan bu kenang da ka Mynsiem Pele hapo madan bat daileng ba kane ka call ka Santos kala job ya ka Grêmio da arla iwi call